Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Petrus bakhuid, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 10 haduh 16. Kane ka long ka jingpynim kaba ki nongïathuhlypa ki la wad bniah bad ki la tohkit. Ki la ïathuhlypa ïa ka jingleh sbun U Blei kaban sa wan long ka jong phi. Ki la tohkit ïa ki por bad ki jinglong pyrthei kiba U Mynsiem U Khrist uba don hapoh jong ki u kdew, namar u la ïathuhlypa ïa ki jingshah shitom ba la mang ïa U Khrist bad ïa ka burom kaban bud. Ki la tip da ka jingpynpaw ba kata kaba ki pynbit kam dei na ka bynta jong ki, hynrei na ka bynta jong phi. Bad mynta la pynbna shai ïa kata ha phi da ki nongïalap kiba la wanrah ïa ka khubor babha sha phi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la phah na bneng. Kine ki long kiei kiei kiba ki angel ki thrang ban wad jingtip. Namar kata phi dei ban pyntbit ïa la ka jingmut jingpyrkhat ban im adkar. To pynshet lut ïa la ka jingkyrmen ha ka jingaiei ïa kaba yn wanlam ha phi haba U Jisu Khrist un wan paw. Kum ki khun ba kohnguh, wat pyndem ha ki jingkwah brai kiba phi la bang mynshuwa ha ka jingbymtip jong phi. Hynrei to kylla long kiba khuid ha ki jingleh jingkam jong phi, katkum ka dur jong uta uba khuid uba la khot ïa phi. To kynmaw ba ka jingthoh ka ong, to long kiba khuid namar nga nga long uba khuid. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 98, ka dkhot 1 haduh 4. To rwai ka jingrwai bathymmai ha U Trai, naba u la leh ki kam phylla. Ka ksangkti bakhuid jong u ka la pynjop ïa u. U Trai u la pynbna ïa la ka jingjop, u la pynpaw ïa la ka jingleh hok ha khmat ki jaitbynriew. Ha la ka jingïeit ba ïaineh u la bat ïa la ka kular ïa ka ïing Israel. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka bor ba pynim U Blei jong ngi. To ïarisa jam ha U Trai phi ka pyrthei baroh, to kynhoi da ka jingkmen bad to rwai ïaroh. Ka Gospel katkum u Markus, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 28 haduh 31. Te u Petrus u la kem ktien, ha khmih, ngi la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ngi la bud ïa me. Hooid, U Jisu u la phai ktien, bad nga ong ha phi, da ruh ba ïehnoh ïa la ka ïing ka sem, ïa la ki hynmen ki para, shynrang ne kynthei, ïa la ka kmie ne u kpa, ïa la ki khun ne ki bri ki khyndew na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka Gospel, un ïoh mynta 100 shah ki ïing, ki para shynrang bad kynthei, ki kmie ki khun bad ki bri ki khyndew, lang bad ki jingshah ban beiñ, bad ïa ka jingim bymjukut ha ka pyrthei kaban sa wan. Bun kiba nyngkong kin sa long khatduh, kiba khatduh pat kin sa long nyngkong. Ka Gospel jong U Trai.